Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Namar ka jingbun jong ki paidbah kiba pynïasoh bad kiba ai jingkyrshan ïa ka VPP, kumta na ka liang jong u Bah Ardent u la ong ïa ki paidbah ba kim dei ban kynran dien noh, hynrei ki dei ban ïaineh haduh ba kut. U Bah Ardent u la ong ruh ba mynta u kham phuhsnih doh bad u kham khuid ka riam ka beit ban ha kine ki 10 snem ba la dep. Hynrei sa tang katto katne sngi u Bah Ardent un sa dap da ka kti suda. Ïa kine ki kyntien u Bah Ardent u la kren ha ka por ba don ka jingïalang paidbah jong ka party VPP lane ka party Prah ha Smit. Te paralok, ale ngin ïa sngap ba kumno u Bah Ardent u pynshai sha ki paidbah. Te ngan ym da kren jrong than ha kane ka sngi kaba mynta. Hynrei ngi shu kwah kum ki nongïalam ban ïarap ïa phi ki paidbah ba phi lah ban ïeng skhem ha kane ka lynti kaba phi la jied. Nga ngam artatien shuh ïa ki paidbah kiba la phai khmat sha ngi mynta. Hynrei nga kwah ba phin ïaineh haduh kaba kut. Ka dei ne ym dei ne? Ngi kwah ba phin ïaineh haduh kaba kut. Namar balei? Mynta phi i kumne u Bah Ardent u kham i phngaiñ snieh doh ne ban ha ki 10 snem kiba la dep. Khuid ka riam ka beit. Hynrei sa tang katto katne sngi phi lah ban i ba u Bah Ardent un dap da ka kti suda. Phin sa i ba ka kti kan sa dap shirnieng ïa ngi ki nongïalam. Te ka jingkylli kaba nga kwah ban kylli phi ka long, kumno phin sngew haba phi i utei u Bah Ardent ba la dap da ka kti? Phin ïa kiar noh ne phin ïa pynkhuid lang ne kata ka kti kaba la shah kawang? Kata kaba ngi donkam ban sngewthuh. Ngin ym lah ha ka jingïaid lynti khlem ka jingshah kawang kti. Hynrei ngim pynsngap, ngi ïaid beit la ka kam. Mynta phi lah ban mutdur ha ka pyrthei stad kaba kat kane, ha kaba ki paidbah ki la ïohi lut, ki la ïoh jingtip lut ïa ka jingkren, lada kren bakla ne, kren ïa kaba dei ne, kren ïa kaba lait, ym donkam ban ap ban don nongwan ïathuh ha ïing, la tip lut. Dei ne ym dei ne? Ha kum kata ka juk kaba ngi im ruh, dang don kiba pyrshang mynta ban ong ba kita ki nongïalam jong ka VPP ki nang ban kren tang shabar, ha ïing dorbar kim ju kren. Ngam sngew nang shuh ban pyrkhat, ngam sngew nang shuh ban mutdur balei, kaei kaba pynlong ïa ki ba kin kren ïa kaei kaei kaba wat u khyllung u khynnah un ym pdiang shuh. Kita ki dei ki jait kti kiba kin sa kawang ban pynsnoh ha ka met ka jong ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Te kaei kaba ma ngi bad ma nga kum u nongïalam ngi kwah ka long ba ma phi ki paidbah phi dei ban long ki paidbah kiba stad, phi dei ban long ki paidbah kiba sian. Namar ba baroh baroh mynta ngi phai khmat tang sha ka Voice of the People Party.